Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Mi ulo otit ba bom ka Rusia ya ka jaka bu tirtma ba he bha jong ka Ukraine. Laong ba ka jaka bu tirtma ba he bha jong ka Ukraine kala pra lingkhot lingkhai. Ka jing sosi ka ba kraw kala long ya ka Ukraine namar kala du no dakiton ki tirtma. Ki spy Rusia ki beteng ban pinstom ya ka Ukraine namar ki jing pen bitar bom sange jong ka Ukraine. Ki spy jong ka Moscow lane ki spy Rusia kila pen prano ya ka ying bu tirtma ba he bha jong ka Ukraine. Katkum ka video balayo ring kapen iba ka jaka bu tirtma jong ka Ukraine kala pra lingkhot lingkhai hadin baki missile lane ki namding jong ka Rusia kila bom ya kane ka jaka bu tirtma. Kabol ba mi ding ka bahe bat ulo tit kilami hadin ka jingsiat namding ya ka jaka bu tirtma jong ka Ukraine. Ka Ukraine kaladu dakiton ki tirtma haka jing hertma ka Rusia ya ka ying bu tirtma ka ba kongsan bha jong ka Ukraine. Ka jingjot ki tirtma jong ka Kiev kala pendeko ya ka jingyale jong ka persya ya ki sipai Rusia. Omdai tang ya ka jaka bu tirtma henry ka Rusia kala bom ru sibun ki we ki jaka hachir kasi. Katkum ki bor sarkar jong ka Ukraine kilaong baka Rusia kala penankam lagi cruise missile haka jinghir tma hachir kasi. Ka Ukraine kala kam ba uwe uru paj baru ulayap haka ne ka jinghir tma jong ka Rusia ya ka jaka bu tir tma jong ka Ukraine. Hakikato kan nisngi baladep ki sipai Rusia kila pen kiubha ka jing thombor ya ka Ukraine. Ka jing pen klan ka bakraw jong ka Rusia ban hirtma ya ka Ukraine kala penlong ya ka Ukraine ban yakun tma bat ki sipai Rusia